Baju ailat baka jing tharai sniu kan don hero baka penkata kabamot pihak dia pelut por si kurim besutu iwe ya kai baki stunat bak ibam stunat kan nama teng ngile pat dia kabangim stunat jong uta ne jongka tanya phoi hi kan haba namar par ya syai ta tadai no tawat ailat kan ya jing tharai sniu ni ka sniu do no si sen lawan ke jing tharai sniu am masih ong kalong jing pampong Bagani ka kubor ka ski ka bamenta wat ai bu mynsiem thud no mynsiem phoi un yo jaka ha ka dohnud ka jongi lani wat ai ka mynsiem lalot ne ka mynsiem tharai sniu kan yo ban rung ha ka dohnud ka jongi namar kata kan wan ra tang ka jingjot ka jing yapat ka jing pra ba kan wan ra kan ka jing yo nong lani kata ka jing ku ka jing ka jongi mengenget begini di mynsiem jing dum sudah kini mynsiem boman sudah kiba yo jaka ka dohnud ka jong brio kiba thmu ban penjot kiba thmu ban penyap kiba thmu ban lengkut yo brio begitu dua yang ni ski ban ta kita ki mynsiem borok kin do na mar si sin bo ko no pelaj da si syafin yo ya ka jing lai lot